Khublei ïa phi baroh, ha kane ka sngi ka jingkren jong nga ka dei shaphang ka sngi kha. Katno ngi sngewkmen ba ngi baroh ngi tip ïa ka tarik, ïa u bnai bad ïa u snem ka sngi kha ka jong ngi bad katno ngi sngewkmen haba ka sngi kha jong ngi ka poi, ngi ïaleh kmen, ngi ïa celebrate namar ba ngi sngewnguh shibun eh ïa U Blei jong U Trai Kynrad jong ngi ba la ri la sumar ïa ngi lyngba ki snem kiba la leit noh shadien bad kumjuh ruh ba un nang ïai sumar ïa ngi ha ki sngi ki por kiba nang wan. Te kumta ngi ïohi ruh ba ha kane ka sngi lane ha kane ka aïom shibun ki briew ha satlak jong ka pyrthei ki ïaleh kmen, ki ïaleh sngewbha ïa kata ka sngi kha ka jong U Jisu. Hooid, katno ngi sngewkmen ba U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban ïap na ka bynta jong ngi bad ban siewspah ïa ngi ki nongpop lyngba ka jingïap jong u halor ka diengphna Kalbari. Hynrei sngewsih ban ong ba ngi ngim shym la shem ha ka Baibl ïa ka tarik lane ka aïom ïa ka jingkha ka jong U Jisu. Haba ngi pule ha u Mathaios ka lynnong kaba nyngkong bad kaba ar, bad ha u Lukas ka lynnong kaba nyngkong bad kaba ar, hangto ngi ïohi ba kumno ïa U Jisu la kha, hynrei kim shym la ïathuh pat ïa ka tarik lane ka aïom ka jingkha ka jong U Jisu. Te haba ngi pule ha ka lynnong kaba ar ka jong u Lukas, naduh ka dkhot kaba 8 ngan pule. Hangne ki ïathuh shaphang ba kumno u angel jong U Blei u mih paw ha ki nongap langbrot. Hangne ka ong ba, na ka dkhot kaba 8, la don te ha kata ka ri ki nongap langbrot kiba sah sha lum bad kiba ïa ap miet ïa ka kynhun langbrot jong ki. Te ha khmih ruh u angel U Trai u la wan shisyndon ha ki bad ka burom U Trai ka la tyngshaiñ baroh sawdong ïa ki. Te ki la sheptieng shikatdei eh, hynrei uta u angel u la ong ha ki, wat sheptieng, naba ha khmih nga wallam ha phi ïa ka khubor kaba bha, ka jingkmen bakhraw kaban long ha ki briew baroh. Ka dkhot kaba 11 hangne ka ong, naba ha kane ka sngi la kha ïa phi ha ka shnong u David ïa u Nongpynim uba long U Khrist uba U Trai. Te ha kane kan long ka dak ïa phi, phin shem ïa u khunlung ba la sop da ki jaiñ, u da thiah ha ka shim oid. Hooid, hangne ka shu ong beit ba ha kane ka sngi la kha ïa u Nongpynim jong ngi, hynrei kim shym la ïathuh pat kaei kata ka tarik jong kata ka sngi. Te hooid, ngi sngewkmen shisha ïa ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei ban siewspah ïa ngi iwei pa iwei, hynrei ngi sngewsih pat ba ngi ruh ngim lah ban ïashim bynta ban ïa celebrate ïa kata ka sngi kha ka jong U Jisu. Kum ha kane ka sngi katba baroh kiwei ki briew pat ki celebrate, namar ba ngi ngim shym la shem ha ka Baibl. Tang kine ki ktien ba khyndiat, to U Blei un kyrkhu. Khublei shibun.